Ka lehniam Behdieñkhlam ba saw sngi lai miet jong ka Seiñ Raij Jowai ka la sdang ha ka 6 tarik Naitung 2023 da ka siang ka pha ba la shem bynta da ki kynthei ha la ki jong ki jong ki kmai ïung bad ïung blai, kaba mut ka jingai bam ai dih ïa ki sangïa saret ne kiba ha ïing ha sem kiba la khlad noh. Hadien ka siang ka pha, ha ka nohphai sngi pat, ki khon raij ba shong ba sah ha chliang raij ki la ïa mih ban rah ïa ka symbud khnong na Khloo Langdoh ban leit buh ha lum Suiung. Ha ka por ba ki rah ïa ka symbud khnong, ki khon raij ki da shad da risa artat da ka jingkmen jingsngewbha ha ka ryngkat ka jingsawa ka bom ka bhuri. Kumta haba ïadei bad kane ka jingsdang jong ka Behdieñkhlam, la ïoh ruh ban ïakren bad u Dolloi ka Elaka Jowai, u Puramon Kynjing, uba dei peit ïa ka kam niam kam rukom. Kane ka por ka sngi basing jong ka Sosngi Taïaw jong ka Taïaw Behdieñkhlam hapoh ka Raij Jowai. Kane ka sngi lyngba ka jingkyrkhu jong U Blai la ïoh pyndep shibun ki kam niam kiba da sdang naduh i por step. Kiwa ha Ïung Langdoh da sdang ki u lithuh ïa u kho na Ïong Paswet Wah Synji wa na Ïong Paswet Dulong na bynta u thied pyrnah pyrjin. Wa u e kyrkhu kyrdoh ïa ki deiñ seh deiñ chan ne ki khnong ïong ka bai Kynteiñ bai Kyndoh. Am ju la da bud sa ka siang ka pur, ne ka siang ka pha jong ki ksu ki siang ha waroh ki ïung blai ki kmai ïung da ka ksu ka siang jong ki khon jong ka Seiñ Raij Jowai. Katne em heini ha lum Suiung, ha wanrah ïa kane ka symbud khnong. Ka khnong ko wanrah da ki khon raij, wan ne ïew rah lang da ki paid ki khlang. Nei bynta i burom jong ka bai Pynbon. Ko wa ka khnong blai jong ka daw rah na ka sngi Mulong. Karwai ïa ki khnong jong ka teiñ ka wet ka doh. Da poi ki katai ha Ïung Langdoh. Nei bynta i burom jong ka teiñ ka wet ka doh. Kane ka sngi toh ka sngi ko wa hei por step dang step toh ka por ko wa waroh ki sen jong U Blai. Biang sngewbha ki ïa ki jingwan jong u Tre Kirot chirup wa ki blai ïung blai sem, ki blai chnong blai thaw, ki blai ryngkaw blai samon, chirup ki blai seng jai seng kynja, chirup wa ki ma ki woh ki wirim ki jah ki man sangya. Khamtam ïa ki jingwan jong ka bai Pynbon, bai Pynteiñ, bai Pynwet, bai Pyndoh, ki man ki nongseng chnong seng thaw. Ka jingpyndep niam jong ne ka sngi haduh ka khyllipmat da ka jingïaid sduh jong ki blai ki syiem, man ka jingïaid pyndep niam ko miet ko bha, ko em ko wan leh ka jingartatien ko i hi em ka jingchaniah. Ba ka jingsdang hi man ka jingpyn mynsiem ko ïoh ti ha waroh jong ki sngi ba dang sah jong ka Behdieñkhlam. Man ki biang ki biang. E ka khubor ko bha ïa waroh ki shim bynta ka jingpyndep niam ne ka sngi. Kamjooh lei ïa wa wan shim bynta, wa nang ïa wan sakhi lang ka jingpyndep niam jong ka thaiñ niam Behdieñkhlam hapoh ka Raij Jowai.